Kajing persian ho, ku mencuban kan mak. Ngas ngau ni bakan ni kajing kabanga ya na kawai syakawai kasngi kadai kajing kerku kajongu. Sakawai kapon yos ngau kajing ong. Sisin bapila yok mat ya katu kajing bah kajong utrai kajing bah sebun kajongu. Kamen sim sngungu kadon namar kajing kajonga kadai haune to menta ngin sngam syashkor saya ka benta ka basau bat ka bakhado pastor ngastanat pala do pipanan kam yang khtin ma ya ulai bat nga sultanat ero do pi ong ba ka ba bot ta ri min sim smu jong pi yau lai bat ka ba khani ka nya ke jing ne ke jong pi ter shiter hakini ke jing yem ke jong pi pastor zo jing klai ngan yo ayu lada ngale Bible study dari sini lada day manga ubang empat mahat ku mau pipi mana ni dalam saat ku jeng long stam baik kabar ini kai ngan yo ayu kajing mat jong blei kamut ba pipi nyok mat kuma okey au blei udon ki jong ki kom ki jong u ki ba ni kum ki bri ki ma ba song tho sidan ki khep ki ba ulai rap ya kajing im kajong pi to ba phim pat poiken mau udi mo u bok lia kalan ti wali khimi len ti da kajing le kajong pi da ki puli ki kajong blei ban ong bai bangan sama tu blei pi perkhat da kumta kamun ka de kajing le beriwa kamu ladanga ngapuli kan ni dakat hong man yo mat yo blei kata kalong bakla kadi kajing le beriwa long open bai lani pi play bai ya kan ka dok not kajong pi kata kajing ang not kajong pi kidon ki benta kajing im ki ba ublei un sapan pau ya kajing le kajong le siu la pan pau kajing im jong pi tu pi pat song thu hot ka ba mut ngim dei ban puli kani kot ba dakat hong kabangan yo mat yo blei dengan puli ni kot bala dengan bu tian bakan kham sung tho manga kum briu sha adba leiti mo ya paten parai bo shule ji seng de la theology kamot I puli bangin yo jing sha yong te dei start okay em ngan be krem ne ka wa jing sha ngan bang biang sekali mo kamot ban ong bai bai habangi ni puli ko kot ba ni khang ngat ong kata kajing siam ko jung ni baru blei kala bandon kapor ka ba don ke ka ba ri apo jung ni simen kala blei ka issue ka ba tam ka ba phir phim sim ya ka ba ki issue handai ba phi puli ka tin ke jung blei kha ka por ko phim poi ber khan ya ka du ka benta na ka ada blei ko ban pen klai phi ka tu ko benta tan kendang ya tu ko jeliu ka ba phim poi ber khan bat kan pen kelador kan thau thumai long kata pada ke encounter ke ba kata kada ke jing siam ke jong ubriu bad ublei yang baka khti ki don sipun ki ru khau ki bandai jong ka balang ki bala ma dakum ta ki ba pedeng ki kotat ki puli ki jong ublei kuran na ba to long ka ki ban chu sha ki ba karen ne ya lam bakla ya pastor sakoi ni song tho ba ki dam ki briu nga yos na ai kan du simet ya ubriu bana po bihar bal ese gartau khamna ya ha ta por bang yakndo ba katu ban isne manchwa ka bangaling no yu u galam bumne de fiston ka bo ong yang nga ong ba nga nang dan ka kam ka bang tre ta ka dan bai ka jing ta siaw nga bangan i no khata kam uriu hindu wang mi nang ta na i no ta kam nga ya bai ka de ka bang ya nang ta to ha ka por bang sedang ngayat marway hendai squeeze ki ka khana ka ya ki don ki pie ki balong pastor ko mongki ki bawa yo ki yo pan ya kren ki yo slok ma talo de we na ki nong yalam ni to kun hon ka ba u dan to snong kai ka mo ban ong ko ne ya ko ba ku muta u blei ka ba u kren yo ka ma u ma bani u yo sngo to ni ya pas ba bolom pastor le theology no dia el jam dia na puli ra ji to khana sha phang wadam
Dia snow dengan puli ini je. Nah, snow ko bawa Adam na bang boleh wan kena Adam tu na. Puli je tu kena pa Moses. Mas sebab itu ko film bab ni pa we ka ding tai po kum. Natang puli pan ya kabenta na gospel na snow kumba Jisu keren ayu iksan lang. Nay. Natang puli yo Paul Namaro nga tip ulang sol haji tu kana upol pa ang snow kumba dan kasur ayu kaba keren buya snow ba jing tension dai tamon ya ki kom ki ba oblay keren ya kami ka pateng na jongi wa mata sai dan sai da kawai kala da kawai ka kom ka ba haji su thu chung pi ka oblay keren shimet ini Ukuran hari pun ki benta. Kalau kamu ba oblay kini kesengi ukuran. Ukuran yang kiap tu fair jong kejengkem. Jadi tu kana kiap itu une kijah kejengkem jong ki. Jengkem jong ki shimet jong ki shimet. Kiyo pun itu kana ngitip kita kya. Ndai komentar te long kibul kejengja. Long haki jengkem jong ki brio fair kan. Ki brio ki bangim dan jeng termensu bakin kelah haki jengkem. Namar jong ka rukam im jong ki ka ba por kim kan mau boleh. Tunda haba ublay umon ni wan kelai ki ukta ke kum per tama hadu katno kita ki bamat ko kum kata ki sumuthu baka de jing kala ka jong ublay tang ma ki shimet ni ke tu kadang sawi jing wai ka si be ki ruai ni snop on snap I suri ba de ta do no pidan ni ban on ta snap I suri ba de ta do no ki yong Tapi long ka nasyuan mo manggati baha. Long naka bunyi puli nak tinjung lay kan mau ilijang. Ilijah hadin mo pet no asyik tu keren. Hadin yang kajing berngam jong kasim Jezebel. Ndai. Ukwa banyi ya ublay. Wana ka ding undan. Ka ariang undan. Hau jumai undan. Handai khadu I sebu keren yo. Bejam jaya. Kemudian dikatakan, berubah ikan ika kajing siam kajing ya ublehi bengimat kajing kala, kimdei kibor ki bahau. Jadi tu berong bejai bej, ibu pun kala. Kasrim pun kajing seneng jong kami ikon. Seneng kau ada dar. Udah kun cerang pendengar ya. Dah keren kami ya kijo ki kentin tempat kami jai. Keterap yang ni. Apa kata yang mana baga jingkren ke jauh belai gibreu kamlong betul kabasawar kababorba kalong bet jai kabomon kamdai betul kabangi oh tahu tahu play mereka don ke kabak tak ada nol yang tu shimet yang tu beriu shimet ni kamu nona nona Kasyong kumnu ni pidiang ni kita kijing terai ke jong bulai. Kan pher no bayo. Makanya pher no bayo. Aba ki puli kot ba. Puli umur step na suki ne. Dan ki bentai khap stuk khama pinya jubut ne, pisange, pinam perkan. Suki jai kan wan ni. Suki jai kan aba pi puli ki ting jong bulai ke mo. De pila puli suki. Kitu ki kentin ki dan bor. Di polis stat numyo ra di polis stat kamot kawan na kawai ka kubo kabamot lada ni puli ka bible ngin persyang ban puli suki jai bat banda pusan ya kai wai puli tamot lang ile rum tangin yo ai hang ni pinyo jeng bam ni ya jeng bam te pastor sa kawai mo mam kuli pi kan ni ka khotbah kan ni khotbah tu da su khotbah kalau mai kam ni alai da clear ka sapo kadon ki ok testament marim testament mai tendala clear ni sekali testament mai ni yang dan ka gospel dan seki kamstol dan seksi thi dan sekitar 5 pa di sini sekmat dan Genesis tetel repair Nia keren ya kapang menenam setengah api Bible study. Hakan lu kerukom mangan
Ubadai tau riu pai ba aka jimpulia le singa bang pas jimpulia sekular no bang trek face ngamle bu puli theology kanu ko poit ngam penun kam ngan sedang man puli kan eh naman nga suthu adan ge jing player of them tak bang pi pi gospel kam of star nang ta katai ka tasman matama abrim ki exodus ki chronicle kita ta komno ngam don ketien mesti nam approach ni bang sedang puli kan eh ba kuma pi amne bangan UIA hangi to kata kan kam stom nomor kata kalau layak shui jeli mo kaya shui jeli ndai yangi ye phi na ki badan itang dan ye kare kitinum le yang kan kitinum le to ndai hangi pedeng hab na thu tai kan koi kidan ki benta haka ki bekren haka dor jong jing thu khana ki bekren haka dor jong jing thu khana ya ta te hab ban puli kum ko jing thu khana bat kidan ayu ki jing kai naka ta khana ta ha to kidan pade kum ki jing kren ki jong jisu wa jing kai de ki farsi te phinumla aban sim ya farsi ka banir kat pade kum ki khana kum ko jong genesis kai pheram nak ka jing thumu kla pher le mara baki pai ki farsi ru simuk sagung farsi kun sang oria le to la ji asko ni kulie ni kran ni ka ndai tho yu to bai ni kran ni to te long ni shu sutuna ba puri kata kum ka khana ndai ka to khana u tho se ma bi yoi ka farsi ti umut dia ting ting kum ki bring kum liat em bat ong bai kedai tang namar ba uli khun yo pediang ke chingi dong pa kidan ki bai bisya pada sebut khun tu bahe awak untuk beden nak kawi kaliang kidan sego ong nak kaliang pa lu kudu yu khun wan pa tendoi long ni hab ban yar kan ya gitu ki bawan sengap atau por shu antat mo nomor ni medan lang atau kajung ki bai asngo ya tu kajing keren kajung jisus panya tu ki yo khobor yu naka katu ki arajar snem ha kitu long ha pon keren jisu keren itu lani tol ladang inde shatai ru bo Thomas Jones lani to Thomas Jones bule ha gospel Matthias itu translate ha kapor ba open kelai katu baki kasi ki beningkong ki bampat yo amat ki jing batai commentary ki kasi ki beningkong ki bampat dan ki commentary ki ki yo smo yak tu khana ni pusurong uria tangi katu ba ka keren yu ki long ka kai pher hang ta kai tong ban puli tin ka jong ublei inum dei than ban di pher ni fiang ni ki gospel ni tai hoi kitu kilong ka benta kilong technical ha ka jeli jong ka theology ni ba ki di puli ki literature ni tai hindai ya ni ngit ye ki balong ni pat ba ti su thu tang ka ni ka wei ka bolong wei ka khana ka bodon ka ji kai ki bolong kum ki jing sneng kum kita proverb la ka jong kom song thu jong ni dan ada ki de ki jing tu khana farsi ki dan ki jong ki song thu ki jong ni ada ki de ki jing rumai ni song thu de ki moi ti kita ki mla biang buat kita ki de ki nom nom ki ngan bo ki ko ki la don lupa ni ki la don lupa ki la don pa ka jong ni jong ni to mala langi puli ki tu khana ngin sim ba ki tu khana ko makalong kasnang ayu ni ngan puli ki jong wa ngin puli be ko jong wa makalong ka kran ni ki jing snang mo pi probab ka kran ni ngin nai par khat da ko moi pan khana ba ka pensuk kan penjam ya ngi ba puli te pastor na try ka tu ila yo ekran bun ha ki ke lo ng phang ba study masuk men si bun ba hapreng jing bun kam ngojong phi hapreng ke jing ya kendo ko tang luk liap kam tu mo ekran ka pa phi nang ta ka program ni ka jan mi long phi priang so ha tinga ngai ba ling ba ka ni ka jing ekran ki parlok ki ba pe ya ka program kin yo AA ka tu mai sa chi sien na pan ka mau yang phi de pastor ba ya thu akani program pa phi la ma como piong dengan kermen maki papai dengan program bro kin yo ban ma yau no pengem hakapor pada kapor ke jong hakar kom ko to ko reshi hajar mo pastor dengan program
but ya ka ai ka bang ya kran ba phi man ta ka ka program dan persiam kamel jong shimet ba ta jaran khat ba ngai yo ai ka ba phla nan sai kan do bang ya phi khoi ka do bin rei sai shin pastor te sai shi man ta ki parlok ki ba ya pe ni program na shu ka ba ni tho phi ba ga ni ka program ga ni ka session ga ni ka chi kran ni pon la bay ya ke jingdo jing sep jingdo kambaro naka ichwa foundation leadership one yang sai kan do yang ba ong nei pastor na na yo ai naka bang brand kam ka ai mo la ni khoi to do ke ko le shi ha jar mo bi ko khoi